Ka dorbar mang tyngka jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, kaba la long mynta ka sngi ka 7 tarik Lber 2024, ka la long kaba ïaid beit bad ïaid ryntih. Ïa kane ka dorbar la pynïaid da u Chairman ka JHADC Dr. Sanki Shangpung. Bad ïa kane ka dorbar yn pynkut ha ka 8 tarik Lber 2024. Ha kane ka dorbar mang tyngka kaba la sdang, ka la don ka kynta kylli jingkylli ba la wanrah da ki MDC ka liang pyrshah, kynthup ïa u Ma A A Shullai, uba la pan jingpynshai na ka Executive Committee ha kaba ïadei bad ka jingmang pisa ïa ka JHADC na ka 15 Finance Commission hapoh ka tied grant bad untied grant jong ka financial year 2023-2024. Bad na ka liang u EM in charge Ma P Dkhar, u la jubab ba kam don satia. Resolution wa language ha kane ka anthem ka state. Pas ka man wa sa tang ai ka state wa la ïoh la ka jingsngew wa ka option anthem ka state. Dan sum ka dong i wong i. Kin Jaintia ni ha tu man wa sngew ka ïa. Te ha kane ka sngi kane nga ïoh ha em ki group ba pyrshang ka dep ki Jaintia jong man khen dep ki to ki Khasi. Te daw te ka ki wi pynlai te pynbiat to man na pining te ka shong ïa to ïa mas rasa shong ikam member na Jaintia Council ka sdang pyn i ha kata ha kata. Te da jingïa u mo ka resolution document. Tang ka wi u pa u kini ka ma ni. Ha ka wi kini ka jingkini ki ba da ïa u ïa ka Jaintia, ka Jaintia ko. Ka jingpynshai ka jan na government na ka ong ni. Ka language ko recognize ki. Ka state ko Garo, Khasi. Kini ba da recognize ki ha ka da ka pla house 2005. Da proof ka. Minister wa da Jaintia ko lagi da ong wa. Pachang kun. Tang wa. Wa bon re kita da nam ke Jaintia ya itu apa. Ini daw ong ki ka reason. Wa bon kita ni pa ko Jaintia. Ong ko ini to daw ya ki ar language ya apa apa. Te daw Jaintia kan ko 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 language. Te daw ki. Daw pun mo. Ha kane ka ni ka sa ni. Ha kane ka sngi ko da mo number da approve ïa ka Jaintia. Ïoh suk kini ïa i minister da ka da. Ïoh suk ki ka first time ka first stage ïa ka first time ïa ïa. Pyrshang ko da ka da Jaintia ka claim da. Man acceptable da bon da ka ba sa tu ko da bon da ka ba si Skor bon sha rwai, bon sha ki ki sha so. Tang la kat ba ina approve kani tang la kat da state government kan kan. Tapi tang thoi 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 masa state government ba lo request ki lo recognize ka tu ka. Na try tu em no em da da thoi lo recognize ka. Nga ïoh min ki ni. To ka dei ka min em em na ka dei ka emotional aspect ïoh iwa em ki ka. Tang ïoh man la officially. Ïoh ïoh sñiaw kem skem ïoh to i nong Jaintia i man recognize state government to kene ki ka ro si ka. Pa da ïoh ki kem si ka la. To ïoh sñiaw skem. Na ko ko lo ka EC profile. Ïoh profile ki ïa cabinet ïoh approve ka la Jaintia. Man da approve ka Jaintia language i ïa ki Jaintia language ha. I bang ïa i ba em sa dap sdien ka ko. Ati da man sak ïa ba ïa ka si ïa approve ka ka national ka Union government. I dia cuma tang ko sa da tang da state ka da i ka language ka. Hynrei ha kine ki sngi ki kat te, la nai shi Khasi, ki don bai ki Khasi, ki Khasi. Te ki kan kiang ne ba ki kan ya. Ki dang kiang dang rulai LP de. Ïa bai ki Khasi ki kan kiang, u ïa bai ki Khasi bang ja. Hynrei kane ka dei. Kyrmen lyngba kane ka resolution. Dei. Pynleh nam ba i ki nongjaintia. Ba i ki nongjaintia, tang ong. Hapoh ka state Meghalaya ki ong i em i jar ka, te ka leh niam leh rukom, lane jynjar ka jingpynlait, ka jingtih ka jingsuk. Em ki beh ki klam, em ki ïohi, ki ter, sat ki pra, ki mo, em ki ïoh. Te bad MLA ka council ki ong. Kine dei ka lei ki council. Lada ka Garo, ka Khasi psiah ki. Kine ki dei, ïong ka JHADC, ïong ka Jaintia. Kata ba sñiaw i da ka ban ba ka, kane ka resolution to ko ïa ka kat ba ko ïa pa ko ïa ka ti, ko ïa ba la i ko. Te hadien u da pa ko sñiaw kata ka man kata ka ko i ko sa ka hau. Bad ha kajuh ka por ka sñiaw i ïa ka jingdiscussion bad ïa ka jingmut. Na di para honorable member ïa ka House. Te i na ka liang ka committee ha state ka ba sñiaw ka ba ïohi ka ba sñiaw ba wi na ki honorable member na lai. Wa na ka liang ka committee em na ka jingthoh, u i, ïa ka state government ne ka, u pyntip, wa i ka council jong i da em i ba ka jong i, a beh. Ïa kane ka sa, ïa ka jingthoh. I, ba i por, ïa ka bill ko da la, ïa ka jingthoh, i, a beh, ïa ka. Hynrei tang man kata da tu din ba tu ni ka man ba tu dep man ba. Te kata nang kwah tip ha pati ïa ka thaw. Bad ne ka tu shuan le i kam ki nongmihkhmat ne ki member jong ka council jong i. Sñiaw i man ka jingsñiaw trei ka jingsñiaw biang haduh katta katta. Na ka daw wa i kam ka council. Ko da em i la ka jong ka ktien la ka jong ka ktien. Bad ko da em i la ka jong ka district council. Ko da tip i ba ka state jong i Lei, lei, lei. Bad ko da chim kda, hei lei ka thai. Jaintia Hills Autonomous District. Of the Meghalaya Police, the Jaintia language in the state and then resolution. Whereas generation has saw the 52 Statehood Day of Meghalaya and in commemoration of this day, the state government released the official anthem of the state.